Ta kiparalok kiparajor barakhoj kiba jupet kiba ju ngap kejeng ikai kejeng batai kejeng ai jadawai tengang ngit pidan hapdang kamet bakoj bakia teng iwan chanesha lum chanesha klau ya kaban aje syangam dade bangawan wadawai reng ngawan syang pangat teng awan serbe ru jadawai lese kidon ki jadawai ayu hakina kijaka te kena kejaka kabangadon mata kadesha ne sajan nong riat kumsau nong riat kabadesha nesha west kasihir te kumbang aju batai kidawai nakapor sakapor dan tajong pi ke baju sengap ke baju skor ke baju kuat ya kejeng tep te pensyak skor ro lumajong nakapor bangan batai ya une udawai bahkan nong kejeng mentoi na kabenta kejong pi te pej banyak bat pej thu bha dengan pen i ya une udawai kadang kapor ya une udeng te une udeng don sia haki ha une umet ba dei ba urut tangkum nen rei namar ba kawer do harut lenti kawer kadai ba udang red wala he te ar pateng benreu udon te udon sia hakisla pej kilong tei udon sia hakisla te ya une udeng sengap ki benta ki bangi penon kamban sia dawai sya kene ke jaka ngalaban ong bu ni syu stang ki badang red kumne ki bala chai kun suat baleng ogum ta namar kil ada bia pomlot namar kia kadon supply baki athet ki bayar di sawe baki don ki dikhar ki bawan thet ya une ujajeng te ustam bha une udeng napi kedia dengan kedia nomor bener te usa ro ki don ki baca jabam bha usa te da pisiar ro ka gala stem kum ka siang rai te sengap ha ki benta bu yara pada ngi ya une pada ngi penon kam ya ka bangi khot uding so lamat so don bang ding so lamat don bang ding so nyang mat te hala ka jong kejing khot la se pipi khot da kumwe ka tangam tep ngan jar ya ke ka kten banga khot banga tep dalade te une udeng uyarap ya ki jajing pang kum kejing pang sini diabetes namta kejing pang kine kiba kum nangan ong kiba madla hakapor manmet kibom yu i hakapor manmet naj blanne sekakten na we yang kibom yu i hakapor manmet kiba madla hakapor manmet te kide kita ki benta ki ba kham kongsan kide kita hi uyarap haki we ro ndrai namta jing pang libar uyarap ndrai ubalong kongsan katkum ke jing tep bat ke jing la pujonga bangla dep ban la eksperimen kalong ba ude namta jing pang khmat nagam ta jing pang chini te ngir ngisiat hakita hi ki benta namta ki bapang sini namta kini ki bapang khmat ki bom yo i ka vitamin E uyara be ka vitamin E ka ten parang ki ang te kide hi kita ibenta ba pendon kami une ban siat te ngatrangan don kam ban batai benia ban batai sibon kumno ban chat kumno ban pendon kam namar ngan lam khang khendet ngan batai khendet pin subu da pilale pendon kami une udeng om dai une usla pidala khat lengkot untuk pada syok pen paj mod ba pin sa siat ya une udeng syok pen luat syok pen paj namar la pin susiat baj kumne kemud susiat teli kumne ba la ban yo kejet ya katoka ka la na kabor ka badan ha une udeng te kide kita ki benta kiba ngangatep ban pendon kam sina dawai da sekiwe ki parano ai dawai ki kinang ban pendon kam hakiwe ki benta ya katangam tep ngajar tang ya ke banga ka banga ngalat tep te kide tang kita ki benta te ngayo iro hang na sijaj une udawai tulsi une pada ude udah wajar ha te
don kamlang bat het bat slan resu benut ban rat na dun khong yo ngim yo syu hakan na por te ha do kini ki basna wat kini kita wai parang ki dawai ayurvedek ro ki pedon kamlang inu batul si ubat tulsi ubun jaj om detang si jaj re nomor bakim don hakan jaka ngayo ban batai tang yo si jaj uner uyarap nakam ta jing pang jarha la kare jarha dap chadam ge jarha sahiya ge jarha rengkyang ge jarha ayo yuro barak khot ki jarha kemud ba ni pedon kam hai kita ki penta ta kibun jaj ki tulsi bangi haban sirlang re kim don hakan jaka ngaklem yo ban pen ilot nomor kade jaka ka ba duna ba ki jadawai sakawero ki abun hi ki nong thet kemud ba ki nong thet ba ki supply sawai kemud bangila jenjar hi ban yo ki jadawai hakan jaka tanah hakan senang ro ngalaban ong hakin ki than ndrai let's say ka jing yo i jong phi kan ki video ro lara video na kan tan kana kumno phinang ban tingkai ya ka por ban wan ba nginang ban yo ban penon kam bat kende pila te ba plang ulong dawai mud pide ban nang ban kai phem dei ha ba phi janti phin penjot phin pom daki kan jawai ro namar ni hab ban penne pan sa ki dawai yo chisin ka nging mi yo syo te ki de tang kita ki benta ke banga batai te elde bangarang yo isu satay nga senang batai syu ya ki dawai ki baper ba ngan yo ban pen itu ya pi ki jadawai te to ngang scam ka jing batai ka jonga la kalong ka baling kod ro ndre kan long hi ka jing man toy nam ta jong pi ki bapet te to ngan ai lang an bar phun jonga kiner ka bangi penon kamat sena dawai te ngan ai lang an bar phun jonga ba pinyo ban phun yang ngalar dei ba pikwa kli jing tep lan dei pikwa ban kli ya kan ban ta dei ba phim sung tho te ngap ngan ai na bar phun reu not lai not ar nhiều san iwe nang ta sa uwe pan pra lai nhiều ar not san ar iwe kita kini nomor phun junga phila ban phun ha kana na por da dei ba phi don kam lan de phi kwa ban wan sim dawai lan de phi kwa kli jing tep ya kan na ro te phila ban sap phun yang kita ke nambar ngan sa yo ban ekran phi ha kan na por ke phi don kam te to ngang scam ban jing batai junga kalong ke boleh kot makan ro re kan long ka jing man toy nam ta jing phi ki ba pe te ni wan channel ro singul aran yang dang ni wan ni wan tong da ya wan lai ngot sa ngot ki le don stay sakmat kita ki kriya ki bangi thap da te kumbawan sang pengat teng ala banang ban pengat jabeng amar ba menta ka sengi kam de ka sengi edawai te to tangkat tata kublai sibon